ka jingwan yuk jat jong ka he nohelam ko All India Trinamool Congress AITC ka badeiru community rang ba jong ka jala West Bengal ka Mamata Banerjee ha ka sen baningkong ha ka nong ba Shillong kata hadien nyo prabanai bakal air jong ka TMC ka be na ka banta ka election arjar pulai la banong bakal long sisa ka jing ai men siem ki nohelam ki nong kit kam bat kham tam e ki emale bat ki kertong ki ban yakun ya ka election ya ka ne la sakhi nak jelang ka balong ne ka si hau susu tham auditorium bat kumjuru ha ka program ye lek men Christmas ka bala penlong ha Windermere umpling bat kumju nak jingyo bani kren bodam li ka umroi ubalalong operation chief whip uba George Lingdo ki ka jingwan jungi ka long ban nang ai jing kermen susu ya ka jela hamtam ki pai ba bat ka bakong san kumtasi ka long ba wede bat ka we ni kimat trikam ki jungi ki bangin sepen ulong ada ka TMC ka poy ka bor ada ki pai ba ki ibet imon kim kita ki jing prat lenti syakmat don kam bat kumene ko ka bakong san ka long ya ka tu ka jing kular ka jungi ban ai si hajar iwe long keme naman ka yeng bat kani kan long man ka banai bat bro san snem kani di kasin ka baningkong pakanunu ka political party seng sain hima ka kular de kum kini jing kular na ka menta ki paj beduk na ka menta ki tu brang don kam jing kersian ka pura na ka sarkar ndai bang insuan tang shwa ka election ban pembe ndai na ka menta san snem la aparat di lupa tingi don kam gum kini keke na kani ka nong ilam ka jongpi ba ka bon balang kinung na su tu kin nong wei ba ka kren mene us kaliang ka jongpi kai ka jingkular ka ba pio limba ka nong ilam ka jongpi ba ka ai jing kren mene ka beningkong kalong ba kum kinong ilam ki ba nang te na po ka headquarter ka jungi West Bengal bat Kolkata kila kren syai ba ka Meghalaya insan sya de kinong Meghalaya hi ndai kumbalong benta ba ka Meghalaya la syapaniat syakhroj shabi na Guwahati la na Delhi bat ka bakong san kalong ba mangi ngi di banyo ban san sya dalde ya lade ki khasi di ki khasi ki jantia di ki jantia bat ki garu di garu kani long ke ga jinglam nanti ka ba na kaliang jong nong ilam barang ba jungi la kren la ban biang sesisien ya ke ba ka parti kawan hang ni banle mat khamtam ki nong ilam ban syaba long bangin ai men sim ai kita ki buj mat khamtam namar ba ka Kolkata ka long gum kata ka khurdop na ka benta kalam syatei mingi berakowe ya kadon kam maingi bangin yo ya ta kajing kersian bopura nomor bar khoi kalat kelenti kawan lembah jong ke jela Bengal nang te na po ka chicken neck ka bangiong hasya benting kho ba ka Assam hang tu kelapen i ba kadon kam da kajing yo kajing kersian bopura yo kam yo jam kendong kiwe kilat ginti bangin ai men sim na ka benta ki khun samla na ka benta ki nong rep na ka benta ki long kumi na ka benta ki babela kini baro long ki ke ba ira yo men sim sisya na ka ni ka chief minister ka yo katu ka jing nang ka jing tibet man penyai ya ka sarkar entala khatsan snem iba mamane ko ong balada TMC kawan na bor kadon ka jing prang na kliang ka ban yo ilang ko Meghalaya ko West Bengal abide ko roi ka ba batu abide ko bon kliang to kum mapi ko moy nang mat wa nem do ta kadi ka ban urlok pik kawe ka ba jing jogilam ki ni ki jela ki jungi badan hapo lam chete mingi baro kawe lo mengi syakir kut daka kendo sudah ngilong landlocked mengiong dan terdau ka jing kit ka jing ba ka jing penpoi ki mar ki mata syabar kalong ke ka ba ang syem jing bahingi taro ka jing te bajan jungi ba ka Bengal kanang plelat plenti ngi ba ka yo ka bere syabar jong keri ka jungi kumusyu ainuksa using bumi na temri boy ulai chakal kata bat ka dor kamur kipenyak dang te bat hang ni ka jing penhiar jing penkiu long ba hadu kini kisngi padon gunu ka sarkar kon perkhat lupa nak benda kata dan mangi ngiladon kata ka jing perkhat lupa manam ta ginong rep dan kam bon wanra ka jing de ka bajan hapreng ka jing hi peteng na ka benda ka rep karyang bat kani kan ailat shibun kani kalong ko ni ginuksa kena ka benda kiwi ru kenang don kiwi pat kilat kinti ki bajing perkhat ki bajanai hamba along na ka benta kayo ka kot amban wan ban tombor amban wan ban le kiwi pat kita ki jing temu ki ba lani kita jing penjugut ki jimut jing pai ba lengba jing kiwi katuk ni rekum kita ki jing penjugut ya ki jimut ngila mentap no da kata koroi ka kiyo ka ba nikular lemba ka parti ka Meghalaya pa Kolkata la de miten abede la de ba lingsun kali ya ba lentiral kali kam de ko jinai ka tu milan em ban long
hakini gaji kendo kejumpi ke ban urlong ye kita kiba kita pensno bar unjuru kumba kanoilam kejumpi ka pensno Kapukongsan ngilong unwan hak sarkar. Sisin lawan hak sarkar mungkin hap bandu tiat dem na kamenta ki pai bala jong. Thang ba ke jing tungu ki bahagi jungi na kamta karoi ke kiu nam ta kayo ko kot jong kini kilong ilong sem ki baduk. Kumba pi meneng la batai ba karam ka sya jong jela kala nang kiu arsur artet. Da kumba 100% kala nang kiu susu hagini kisan senem. Ba kini kelang nang ban kia ya kayo ko kot ko jela. Ba ka jela menta ka subun kam tak ban siuram. Atau daw ngimdon ni ban kapisa kaman penbahai ki linti ki singkian ban repair ma dina tak daw ban maromot igini ki bar khoi don kam kapisa gala da ka jela ka sipun kam tak ban penkit ram yala de bat ki longi wong sam tigi nom pois no sono dina tak daw ban yo ka kot ko ka babit ka babiang pat dan kami ban yete marjan man ka khamjan ka Kolkata yangi ban ka Delhi ke ka ba mamta beji kan menne Tina tak daw ni nong gelam kelali ilupa sejengai. Ya kejun dan kam jungi kum kajela bat kalam syete mingi borok kowe.